Ki nongelam snong jongka snong umsyang ling ka badan marjan bat kasor nongpo haringkat kipat ba nongshong snong haka khatlai trik kelalingkan da ka jingsngo kya kilalet ban ujor sha deputy commissioner ka Ribhoi district halor ka jingwan tep klem akor ya ka we ka met yap bom don nongkam haka jakat tep ya kibriu bom don nongkam shu jongka snong kini kinongelam snong balalam khmat da orang ba snong ba James Mayong bat secretary snong ba Vincent Sokwai kilayat hu ba ka jingja kala jia ha khat ar trik kelalingkan ha ka baladon ka jinglet tap ya ka we ka met yap bom don nongkam shu ha ka bala shu tap tang dam lam da tap bahaya ka thliu tat hadu bagi ksau kila jenrat ya ka tika thliu ban khlong ya ka tika met yam bat pensap priang hapo ko snong ka thau ka bala bu jing maru ya ka kot ka khia ki nong shong snong kham tam ka jing ijli ka bala mi na ka te ka jingja uba Vincent Sokwai bat ka kong Angelina Tadu Kret ho ba ka ni ka jingle klam akor kala longkum ka jing iben ya ki nong shong snong ka shangling watla kum ki bor snong kila dap ban ais ngobha ya ka jaka bantap ya ki tu ki met yap ki bomdan nong wan kam shu Henry na ka daw ka jing tap klam akor bat tang dam kalawan ra ya ka jing ijli ka ba shirkhei hapo ka snong ka thau nalor kata kila pen pau ru bakum ka snong hi kan empediang yakum ka ni ka jingle klam akor ban shu tap tang dap ya ki met yam ka bala ban bu jingma tang ya ka koi ka khia Henry kala long ru kum ka jing iben ya ka snong ka thau bal ada dang jia kum ni na ka lang ka snong kam ban se ban khang no ya ka jingwan tap ya ki met yam bala dawa ru ban pha bu no da ki briu ban pet perman bat ban pentep sha ka snong habadan ka jingwan tap ya ki met yam ha ka te ka jaka na ka liang deputy commissioner ka Ribhoi district u Abhilash Baranwal habapan pau ya ka jingsngo kya halor ka ni ka jingja ulakular ban lum kerke ya ka jingalang hapering ki pulet ka district ki bor ka nongpo town committee bat ki bor penyai district ban yakren halor ka ni ka jingja bat ban pentikna bakan amjia shu nang ne shakman dan ne kumne na kaliang to bar snong sangling dan ba snong kinong yalam snong kumju ro kilong kemi na po ka snong ka jungi menta ka singi lawan ya kendo ya UDC rengkat ke jingthwa haka bayadai bat ketika unclaim dead body burial area ke badon hapo sangling haka bakala ja ke jingja ke besusi menin kabaladon ke mediam ke balami sabar lengba ke jingkap pathar lane ke jingle thurmur jong ki ba one tap ya ketika mediap ke ba don bekam kalong ka ke besusi na ke benta ke snong ke jungi na kapor sekapor ngimat kumpine ki jinge hakaba piksau ki klong ka mediam kira saduk saplau jong ki yingbriu katno kakta kane kakta ika kwat ka kya kakta ru ya ka kwat ka suba hapo ka snong ka thau ko jungi na kaliang jungi ka snong ngi persya ya kane ka jingtap thurmur la ka dei ka jingwan tap na kaliang ka police department ne na kino ki wei pat ki benta wat kate ka jaka la kedau ka dei ka jaka bentap ya kita ki medyap ki ba don shu bakam henrei hakipor mensua kala don ke jingye kut apeng ke dorbar snong bat ka nongpo town committee rengkat ke district administration bat ke police department bahaswa bakin one time ya ketika ya kita ki unclaim dead body ki dei ban pentip ya ke dorbar snong ha ka dorbar snong kan sapha ya ki briu ki jongki ban pen i ya ka jaka kumjuru ban pensisa ba ka jingti jongki kamdei banlong duna ya ka sauput Henry ka basusi kalong hakine kisngi bakine kisnam baladam ki balaleng kam samdon kum kata omdon banyukor ya ka dorbar sunong ka jongi kisu yawan hakipor ki ba mangi kum ka sunong ngimtip hakanong ka por ki wan bentep ru ngimtip ki wan ki tep lane kisu berat bat kitab na kanyut te hadin kato ka desngi kiksau ki bun kiksau ki rong ki ra ya kita ki batam hadu pelau ying joki breu tekan ke penlong yingi ka dorbar sunang bat sungkia hadu kata namarna kapor sakapor nglawan bu ya ka jingthwa ngla pentip sa town committee hanrai kampoi sa eru de namar kane ngi na kaliang ka sunang ngimban se ngisim ya kane ka senjam sa chisen banwan kendu ya deputy commissioner jaga distrik ka jungi baun simkia halor kane ka benta bat ban penulong ya kimat jing tawa jong ka snong ka jungi nilai kendo UDC bat nakaliang UDC
uang bahapo gini ki arsngi unsakhot ya ka jingyalang hapdeng ke town committee, police department, district administration kumju bat kador barsnong. Bat hakane ka city ka bangilabu ya audisi ngilabu ro kato katne kimat jingdawa. Tagi jingdawa gi jongi kilong ba nakaliang ke department ka bapet ya ketiga unclaimed dead body burials area ki haban bu no ekibril lane kita gi cokidar arngut ki badai gi traisnong ban pen lem da kumta kan sabu jingya biang ladam don nong pen kaju hi kan saja kin sawan biang ban tiap klem ka jingtip jong kasnong bat klem da yo ka jing persija jong kasnong tingil labu ya kita kiman ba audisi un yakran halor kane ka benta baki dei ban thungno arngut ki cokidar ban pej ban kumi ketiga jaka kagaju kapuar ban maintain ketiga jaka om bakin subuh namar haki puar liur ketiga jaka kalalong klau kekine di bawah tap ya kimatiam kisalya benru kam sapo kitap no harut surak ketiga jaka kababu jingnya kaladadon ki brisnong ni jongi ban pej kamut kimyo ban lemon kakane kadai kaman kabana kaliang kador barsnong jongi kadawa bat lada ke district administration lane ke police department kim burom lane kim sutnyau ya kane ka mat jing dawa ke jongi nakaliang ke dor barsnong si sendon kan sakang ketiga jaka kan om sya su dalele bikin wantap iki madiap kata kadai kaba ngi nakaliang ke dor barsnong lasim karai ki wantap ya kata ka madiap ki klem tiap hari kata ka madiap kan nog ni don kata ka jing suksi ke di somong kata ka mesti jongi ke kungi kinong song snong ni syong lalong ke bang syong nok halor ka jabok ka jaban te kidai ban terkhat ke na ban ka jongi kalong ying jongi kalong sem jongi kaman ta ki khun ikti jongi la shai la sli da kumne shi kumne pa delong kalong ta e ka ba pan jinjar ki khun ikti jongi ke la shai la sli padai na kata ni wan hang ne wan kapat nam ta ka snong ka jongi tang kata he ka jongi kapat